si benta ban pansana mi uba obirani uba dei unong seng ya kawei ka kanhun tremon sngobha hatem riboy kabla tip kum ga riboy area welfare association bat ya kasati raja memorial secondary school kabadi ka school na kabanta ki khna ki bawana ki longing ki baduna kayo ka kot bat ban penmi pisa na kabanta ban penbit penbiang ya ki jingdon kam jongani ka school na kaliang ka riboy area welfare association harangkat ke jingetre lang bakasati raja memorial secondary school menta ka snil kala yo ban sedang ya ka lempung ya la kai football kala ai kateng gum ka first obirani memorial football knockout tournament 8000 pusau ya ka bala penlong hamadan football patarim umsning ya ka ne ka lempung ya la kai football lawan man pli perdano da ka kong Magdalene S Maulong ka MDC ka umsning constituency kum ka kongsan ha ka jingya don rangkat uba Marcus Martin kumusumbut kongsan uba Rocky Kala u chairman ka umsning town dorbar uba Rocky Marwin rangba snong ka umsning property lembat kiwe de kiro rangba ha kane ka sngis dang jong kane ka tournament lai khunung kong hapreng ka pahamrio persya ya ka umsning nong thamai bat ka pamrio kala penlim no ya ka umsning nong thamai da lai gol lanot jong kane ka yeng ilet ubirani ni baro ni latem niyo ni sakhi ban ngila yo sngo la ki jong ki score bela ki jong ki khamat ka contribution ka ba idon bat ngange bakum ka yeng ka semru kinang yai budin ya kata ke ka ba ukpa jong kani ka yeng ulalam khamat bat klempem bela penlong penman bat kum juru ban kentiu yang anak ni ka school kalong kum ba kalong ru ngangit scam de lingba ka kati ka mon kati ka diang ka jong i ka contribution ka jong i bat kum juru na ka benta ngangit scam ni ai ru ka ngu ka dem yu blai lam da de u blai u basai lam de u blai u bakurku nga thrangin don ha ka ni ka lempung ka ba menta ngai ku blai ru kam kerpang e phi ki khana school ki bala don ha ka ni ka lempung ngangit scam baka jingya lenti kum ka school kalong shisha ka ba jalan Nila ban mat kita kijing kijing tenju kirai dam habang akran menne ba ikong bala yat hu nakabenta kijing syam jenjar nakabenta kumno hakpring kijing yale hapadeng ban kentiu ya kijing nang kijing start ya kapuli kaputi puthi kumno ni haban mat nakabenta kita kijing ba pher nga jong ye ing ong kam lele ublay utip khamba gilat kelenti ru kidon haka jing long briu teng ngi ha banyat bun ki hindi ngim di bandu jing kermen life is a challenge kum ong tien pareng ngin ha ban mat bun ki hendre ngi di bandon bara board ka mensim ka jing yaisha ka mensim ban job ngim dei ban ngin ong ngandu jing kermen ngindu mensim ban ngangai scam kum pilong penlong i kani ka tournament jo ubi rani memorial football knockout tournament kani ka sngi ngangai scam ru biki players ru ha baki mi madan ngangai skam gidan ka mensim bapi mi shamadan rumli ta ka mensim bangin ile persya mo ka mensim ya ya sultanat ya buram markeliang namara ka perthai ka babun kam mentala dangim ya don kum kani ka jai tournament teng ngem ya itu itaw wat hasnong hataw ru bangim la ban len hiru baka sports kala nang kiu na ka posh ka por balinga kren kum ta kam long shu tang ki por ki ba menshwa ka bangimi madan le singi le akar utang ban penbernya lani ban senguh tenan den rei habang imi madan ngiale akai kedeling ba ka sap ka phong ka ba ublei u ai hangi iwei pi iwei ba ngangit scam ba ka sap ka ba pi don kalong ban kentiu ba le si habang ipet mentaru ka kam sport singyo i shisha kalong kalat yo kam yo jam ngatrai buon na piru pilasaki na kabenta ka nongjri presbyterian school kabla mi isha khamat kabla yo shisha ka nam job ki por ki bladam ngi yo i shisha buon ki khon samla ki jungi ki bla mi isha khamat ngila ya ringkat bat kita ki bala shabar pat ngi yo i buon ki ka ba department ba ka sarkar kala pai khamat na kabenta ka kam sports na kabenta ki khon samla ki jungi bat khamtam ya pi ki hap ki baren ki khun samla kan thai bat shenrang gudon hang ni ngasngo ban ong ye phi ba to nginya kan tiwi ai men siam ngin dei menyata ni we habadan kanu ru mi syakmat mi syaprang wat ong ni ngale ran ni ngasalia ni ngating ndai habang bleu pen kup bor ye phi wa ye phi ka sap ka phong ka bakerpang ka dei pat ka por bat ka pali ka jong phi ba phni shim benta ban kan tiwi pi we ban ngai scam baling ba ini ipor ibaling kot ya kabang ayo bandon ringkat lang bat pi
Basatang shibet arbet ngalay oban mi ino. Hani wala kamet kamdon. Kamansim kadon rang bat pi. Bat nga kermen ru bakani kasngi kanong kasngi. Jong kajing kermen, kajing jom, kajing kemen, na kabenta jong pi we. Badon lah ni kamadan bat ki nongseng bat ki khon jong ilet ubi rani. Bat kumju ru kiri rang ba. Ti shwa bangan syong. Ngakwa nakaliang ka jong akum ke MDC. Na ibor ibaret banga kerpat ikong bala iwan syakman bangan ai wala di ibarat ngangit ilong papdiang hun hakamat jong pi kublay shibon kublay siya jarmo